Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka Hima Mylliem ka la hukum ïa ki rangbah shnong kiba la kut ka samoi treikam jong ki ba ki dei ban lum noh ïa ka dorbar shnong khnang ba ki paidbah kin ïoh ban pynthymmai nongkitkam noh. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u Acting Syiem jong ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, u la ong ba bun ki rangbah shnong kiba la kut ka samoi treikam jong ki, hynrei kim shym la lum ïa ka dorbar, bad haduh mynta ruh ki dang shim kabu sah na u Covid. U la ïathuh ba ha kine ki ar lai snem, ym shym la lah ban pynlong dorbar shnong na ka daw jong u Covid. Hynrei haduh mynta ruh u la ong ba ki don ki rangbah shnong ki bym pat lum dorbar bad ki bat sah ïa ka bor synshar ha kti. U Paiem Ainam u la ong ruh ba lada jia ba ki rangbah shnong kim lum ïa ka dorbar bad lada kim ai ïa ka report ba ki la lum ïa ka dorbar bad la pynthymmai nongkitkam, ka Hima kan ym ithuh shuh ïa ka sanad jong ki. U Paiem u la ong ba donkam ban lum ïa ka dorbar shnong khnang ba ki nongshong shnong kin ïoh jingshai bad kin ym sah ha ka umdum ha kaba ïadei bad ki kam shnong, bad haduh mynta ruh u la ïathuh ba ki la don bun ki jingujor ba ki rangbah shnong kim lum dorbar. Ngi kum ka dorbar hi, ngi kwah ban phah ba baroh ki dorbar shnong kiba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima, kiba la kut ïa ka rukom treikam jong ki, sngewbha ba kin lum noh ïa ka dorbar. Namar ban ïoh ba kin pynthymmai noh ïa ka sanad. Namar ba bun sien hi ngi ïohi ba ki shim kabu pynban na une u Covid-19. Te nga kyntu ïa ka dorbar shnong kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Hima Mylliem baroh, kin lum noh ïa ka dorbar shnong. Kiba tu kiba la kut ïa ka term jong ki, ba ka samoi treikam jong ki, ba ban pynthymmai noh, namar ba na ka liang jong ngi ruh ngi la phah lut ïa jingthoh sha ki office bapher bapher jong ka sorkar jylla ba kino kino ki rangbah shnong ki bym don ïa ka sanad kaba biang, kin ym ithuh shuh ïa ki kum ki rangbah shnong. Hapoh kane ka Hima jong ngi. Kum ka long mynta ki dang bun kiba dang hap ban pynthymmai. Namar ha kine ki ar snem ba la leit noh bun ki dorbar shnong ki khlem ïoh ban pynlong ïa dorbar shnong namar ka jingdon jong une u khlam jingpang Covid-19. Te nga kyntu ïa ki ba baroh ba kin ïa shim khia, ki dorbar shnong ba la kut ïa ka samoi treikam, kin ïa lum dorbar noh, namar ba bun hi ki paid nongshong shnong na ki bapher bapher na ki dorbar shnong ki la buh ïa ka jingcomplain shane sha ka office jong ngi ba ki la donkam ïa ka dorbar shnong ban ïoh ban jied noh ïa u rangbah shnong ba pura ne u rangbah shnong ba thymmai. Kumba ka long mynta don ki dorbar shnong kiba la ïa dep pynthymmai ruh, don ki bym pat dep ruh. Te don kiba la kut ïa ka samoi treikam jong ki ruh tangba ki pynïaid beit. Ki long ki continue ki kum u rangbah shnong. Te na ka liang jong kane ka office jong ngi te nga kyntu ïa ki ba kin pynlong noh ki dorbar shnong khnang ba ki paid nongshong shnong jong kitu ki dorbar ruh kin ym sah ha kumdum. At least ba kin ïoh ïa ka dorbar hapoh ba shai haba ki jied ino ino ki rangbah shnong ruh.